khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bhakupar Bansai uba dei u guide uba ïalam lynti ïa ki shikurim na Indore sha Nongriat ha ka 22 tarik Jymmang, haba kren bad u Nongsaiñ Hima mynta ka sngi U Blei u la ïathuh ba ha ka 22 tarik u la leit ban buh ïa u Raja bad ka Sonam Raghuvanshi sha Nongriat ha ka por 3 baje ne 3 shiteng eiei. U la ïathuh ba ka jingleit buh jong u ïa ki sha Nongriat ka dei ba u ïakynduh ïa ki ha lynti ha ka por ba u wan bri, bad u la kylli ïa ki la ki kwah guide ne em, ma ki ruh ki la ong ba ki kwah, kumta u la leit buh ïa ki da kaba shim ha ka dor 500 tyngka. U la ïathuh ruh ba u la ïalam ïa ki sha Shipara Homestay, bad hashwa ba un leit noh u la kylli ruh ïa ki ba ha ka sngi kaba bud, kata ka 23 tarik, un wan shaw ne em ïa ki, hynrei ki la ong ba ym donkam shuh. Te phi ïathuh lem ïa ngi, phi dei ki guide ba shait ïalam tourist nangne na Mawlakhiat sha Nongriat. Hooid, hooid. Te phi ïathuh lem ïa ka kyrteng jong phi shuwa ban ïaid. Ka kyrteng Bhakupar. Jait. Bansai. Bansai mo. Hooid. Te ïathuh lem Bhakupar. Ha kato ka 22 tarik phi leit buh ïa ki. Phi katno baje phi leit mih nangne bad kumno phi ïakynduh ïa ki ban leit buh ïa ki sha Nongriat? Te ka duna sha ïa na sait ni, te ka por te 3 baje, tai 3 baje 3 shiteng ei kumta. 3 baje ne 3 shiteng ei kumta. Phi kynduh ha lynti? Hooid, ha lynti, hooid. Long mat shiteng ïa ka ban leit sha Nongriat ne? Em, ha Rumtok ne, sait Rumtok ne. Tang ne Rumkhyndiat mo? Ka mut ha por phi wan eh ta ka por ba phi kynduh? Por ba wan te nga, ngi wan bri thi. Oh, por nong bri. Te phi kylli ma phi ïa ki ne kylli ma ki ïa phi? Nga shu kylli ong kwah guide no. Te hadien ong, te nyngkong ong, te ong hooid. Te long lai i long tai ong hooid. Te nga shu shim beit ong ta. Ong ta. Katno ka dor ki si? Te nga ong katno te ong nga 500 ong ta hi. 500 mo. 500. Tai eh ki ïaid nangne shathie. Por ba ki ïaid. Trai ong ta, ar kynta. Por ba ki ïaid. Hooid. Ki stet ne ki suki ruh kum ïaid ki? Ki ong stet eh ruh, suki eh ruh, um nang ong ka jingïaid jong um. Kumta ba ïaid ki tourist kumta hi. Ha ka por ba phi poi shathie sha Nongriat, phi ïalam ma phi shathie homestay ne ki la tip ma ki? Em, ïalam ma nga homestay, homestay Shipara. Shipara mo. Hooid, hooid. Hangto homestay Shipara te kumba san hangto phi katno minit phi shong hangto? Tang shiphang, arphang hi hangto ruh. Namar nangta nga kylli shuwa ki, te ha ka 23 tarik, 23 tarik te nga kylli nga ban shaw ne kumno ïa ki. Te ong em, ban kam te. Oh. Ka mut poi katno baje namar phi poi hangne 3 shiteng mo? Ka mut poi 5 shiteng shathie? Hooid, 5 shiteng, 5 baje, 5 shiteng tai eh tai. Ha ka por phi poi shathie sha homestay don briew, bun briew ba bsah ne? Em, ngam kynmaw, ma shu plie beit tu ka trai homestay, tu ka room. Tu em ta hi. Eh, ki tiar kiba ki rah nangne ba hiar shathie? Namar ngam kynmaw mo ki tiar namar ïaid tu. Ngam kynmaw bha re, ïaid shathie. Ki ïakren phone lynti ki briew? Em, ngam kynmaw. Kynmaw ïa kata mo. Kine ki briew ki dei kiba phi ong kim rah jaiñ, kim rah. Ngam kynmaw kita ki jaiñ tiar ei, ngam kynmaw re mo. Ngam kynmaw mo. Te mut por ban phai ruh phim kynmaw shuh ba phim mih shuh ïa ki por ban phai. Em, ngam kynmaw. Te phi tip, phi ïoh ju tip na ei ba kine ki shikurim ba phi la ïalam ma phi ba ki jah? Mano phi tip? Em, nga ruh nong kumno kan ba phi nong tip ne se ba i dur. I dur. Te ba ta jah. I dur ki. Nong ta hi. Te kine ki briew ki kren beit da ka ktien lajong ne, por ba ki ïaid ne ki kren da ka ktien Hindi ne? Namar ktien lajong nga ruh ngam sngewthuh re. Namar ktien lajong to. Ktien lajong. Nga ruh ngam sngewthuh hi. Kine ki dei tang sien nyngkong phi ïoh jingtip ki wan tang sien nyngkong mynta ne ki wan barabor shane? Eh, nga ruh ngam tip mo ïa kata. Namar lehse sien nyngkong ruh ngam tip, ruh ngam tip, lehse ngam tip re nga ruh. Ïa kata de. Te ki ong ba don kita ki briew ba bud nadien por ban phai phi ïoh jingtip ïa i ba? Ïa kata ban phai ki briew te ngam tip mo ïa kata de. Phi i ma. I ma tourist kiba ngam tip, ma tourist ba kiba kiew ba hiar mynta de. Hato ka por ba leit buh ma phi ki bun tourist ba kiew ba hiar? Ïa don hi tourist te. Tourist te. Kitu ki shikurim ki riat ki ong ban leit kai tang hato ha jingkieng em, ha jingkieng Jri. Jingkieng ding Jri. Hangto. Jadi tang katu hi ba ki tourist ki shait wan. Shait wan hangto te jingkieng Jri. La slem phi trei ban kam ban ïalam. Slem, slem ne. Slem la. La kan slem eh. Ni kan slem nang. Lagi slem ni. Slem, slem. Ki bun ki nongïalam lynti shane shnong jong phi, shane shnong Riat, kiba leh kum phi ne, ki guide. Ki ïa don. Kumno ka la ka sngew ba phi im, ba phi shim 500 tyngka ban leit buh shatei. Hooid. Shi sngi, shi sngi katno ngut phi shait leit buh? Ngam kynmaw mo, namar don tieng ba bun, don tieng ba duna tourist. Nangta re. Shatei shipara ka don tang ka shipara homestay shatei ne tang don bun. Ki don homestay wei ruh. Nongriat. Nangta hi. Nga shu leit buh nga ta tang tu homestay shipara. Ha ka 22 tarik.